Da gajing sngokia ka bajur halor gajing lap baka kerdap ka balamang banlongkum ke entry checkpoint ka bapirking ya karung kami jongki mender bat barjala ka badan ho umling riboy district kala long penban tang ka covid testing center na ka banta ki breu ki barung syakani ka jala bat na kaliang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people ne ke FKJGP North Khasi Hills district kala berngan sendan man bu no hi da kerdap talasi mender hakani ka jaka ha umling ya kani lalap menta ka sngi ha ka jingne jurep ka basendat da ki nong elam jongki FKJGP North Khasi Hills district hapo ka jingelam uba lumlang maunai senior vice president ha kajing don lang ru ki khot ki bakhan thup ya uba nowa khong state uba divas khain uban roi wa lang lembet ki wei de ki khot ka seng ha kani kajing jurep ki nong elam ka FKJGP ki lape khmi binya halor kajing te kam jong ni khodop ka badon ho umling ha ka balalap ba kani ka khodop ka lasim khia ban pet khmi tang ya ki tu ki barung sopo ka jela ha ka ba ya de ba kajing da ya khlam covid-19 lani ka covid-19 testing center lalap ru ba kajing duna ha kani ka khodop ka long kajing bom don jong ka labor department kajing penbiang ya kajing ka mi ki security ki ba kani ka entry checkpoint khamtam ga jiknon kami kali ban pek ngor ya kitu ki persyang banyak laj na kani ka khadop entry checkpoint kat ka jingwan jurip jengim tas ni habai dei berkani fil ka entry jong ka entry and checkpoint kat ka jinglap na kaliang jong seng mata kam pada dei sisa kata ka entry lane ka exit point ka ba kibo akne na banta ban pentrai kam hop sisa ya kata ka kam ka ba ki breu ki manabar kila ban rungsuk hakane ka jaka jongi ndrei kat ka jinglap jong seng mata gilap ba wat hadu ki labor department ro kam semdon angne ngi ba ki labor ro ki entry har kum ka jong ka tourism kum ba ki lek turis ndrei kat ka jinglap jong seng pat mata ngi ba ki bon ki labor ki balek ban trei ban kata sepo Meghalaya ki sim ya ya ka taka rukom kabadai ban le abadai bat kajing tes bat jing pek benia ikot isla ke jemki dan kalian kesengi ke kerpat jur ya ke sorkar bakamdai ban pensiun pentame yangi abadai berkene kajing tes bat kajing pek benia ikot isla jeng gimender ki ban rung sekari yangi dari kene kalong penban tang ban pentame yangi pek ba bangiyo ban ong bakala don ka entry point hangne apa umling ndrei kene ka sulong penban tang kajing penthame yengi ki paiba ginong song snong jong ga jela Meghalaya hi berhoi ndrei kat kajing lap jong ga seng menta kalap wat iki kali ki bapet ki bayat menmiet ki bay siat baik nang teiro ndrei na kaliang jong ki security ki laong persya ba ngimdon order bangin be e ka gitu ki kali ki bayat nane atau kan don jingmut ayu ada kirius new kimut bandrung akan ke jaka kim siu pet baik nang tai kirius new hi bunsin ju pet baik lan ki juyat baik ndrai ban be yaki ane ban twat yaki kim sim la ai bor yaki dan nak liang jungi ngi kerpat ya ba perstun kumbai lawan play wan play ba perstun ya kene kumba pikular agak tu usngi ba play ya kene ka entry point kumba pi ong ban pin pentrai kam hok eka ndrei ke ke ba pitok pi sukor yangi ya ki pej ba jong ka Meghalaya pej ba yo ki pej ba kin sai sukor ro ye pi kunju dan kaliang tungi ngi dawa ban ngi kerpat ba ngi da kre hi ala deru ba la da ka sarkar kamla ban pentrai hok ngi manse ban bu no de git bat ngin talasi hi dalade ya gimanda atau por wanam ong yangi bang pen khanya ka an ndrei dei ma pi unong sna an ba pimla ban sna ya ka an ga ba sisa ngim ban se ngi kumu pej ba unong sang snong jang gari bat ka jai jelah hi berkoi ngim ban se ban yang ban talasi hi dalade agi kherdop jong ki jaka boper hagi unit boper bat hagi district boper na menta ban imsuk imsan gari bat ka jai